hagan ka por so chi sen ka bangan yo ban duai na ka banta ka jongpi namar ngi I shisha ki jing duai ki long ki ba kordor bat ki long ki jingkar khu ye phi hi ki khon jong blai ki ba pediang bat ki ba don kam ka bangi na pedeng jong phi ki ba comment ha ki video ka bangi duai ublai la pan khia ye phi ublai la kar khu ye phi ublai la le ye phi ki kam ki ba bha ye ka ba phi tho comment ka bangai I ublai la pan khia ye phi yang scam how try I yo jisu shakri yo jisu le ye kamon ka jong jisu ublai nang yo ban kar khu ye phi na kapor shakapor ha ka ne kapor ngan duai na mata ka jong phi te shuangin poi na ka banta ban ya duai lang bang ne duai na mata ka jong phi na ai ku blai I ye phi na do ki long kpa ki long kme ki khon samla uai poi baro jong ka ne ka por ka bakenta ki ba shim ban talang ha ka jing duai na ai ku blai I ye phi ha ka kerteng ka badan ka bor ka jong trai chungi bolong Jesus Christ na pediang I ye phi bat nga pediang snyo bahai phi yo wai poi baro jong ka ne ka por ka bakenta na I ye phi daga jing I ka jong trai chunga bolong Jesus Christ ti ha ka ne ka por nga ong I phi phila ban comment ha ki video ka banga duai phila ban pha ki mat jing duai ki jong phi bat ni yo ban duai na ka banta ka jong phi bat ha ka no ka jaka phi don ublei unle ki kamba ublei unle ka bahatam ha ka jing em ka jong phi phin yo mat ka jing kar khu jong blai phin yo mat ka jing snai ka jong try te tongi ne poi ha ne ka por ka bakanta shi ka banta ka bangi ne duai na ka banta ka jong phi shua ka bangi ne duai na ka banta ka jong phi ne ka por ka bakanta so chi sin nga kwa ban ong ye phi palai ka por ba kordor jong phi shong ga jaka shong ka jong phi snap I jing slok I balengkot ke jonga bangai yo ban duai na manta jong phi bat ha ka tu jaka shong ka jong phi ublai udon bat phi hang to bat ublai un le ye kata ka ba udon kam ye kata ka phi don kam un le aka jing em ka jong phi un le ru un le ka ba hatam aka jing em ka jong phi tengin duai ne ka banta ka jong phi ne ka por ka bakanta ki mat jing duai ha ka ne ka por ka bakanta ka baning kong ngin duai ne ka banta jong phi ki badon jing pang tersain ki kti jong phi bat ki badon tersain ki kjat ki jong phi phi mat ki ne ka jing pang tersain ha ka jing em ka jong phi ka baar ngin duai ne mata ka jong phi ki kong ki bom don kon ublain le isnai phi ublain le ikamba afi ublain le go bahatam ka jing em jong phi phin yo pediang ki khon ki jing kar khu ki jing ai ki jong blai ka balai ngin duai ne mata ka jong phi ka badon ka jing pang BP utran pen khia phi ha ka ne ka por ka bakanta pediang ka snam ka jong jisu pediang ka jing khia jong blai phin yo mat ya ka jing pen khia ka jong blai bat ngin duai na ka banta ka jong phi ki badon ka jing pang shini utran pen khia phi ha ka ne ka por ka bakanta ka do not jong phi ka ba sno out try ka do not jong phi ka ba thrang ka ba sliang ban yo pediang ka jing pen khia ka jong blai bat kan long phi ha ka ne ka por ka bakanta bat ngin duai ne ka banta ka jong phi ka badon ka jing pang kthakli bun sin ka jing pang kthakli ka penjenjar phi bat ka pen shitom ye phi snyaw khuslai habak tha ki khli jong phi hado phi da preiru ngin duai nang ne baka snam jong jisu kan tap ye phi bat daga jing jingam snam jong jisu ha kan ka por ka bakanta phin yo pediang I kamba jong blai bat I ka jing pen kia shwa ka bangin duai na ka banta ka jong phi to ye pule lang bat nga ne ka por I ka ktien ka jong blai ha kan ka jaka ka fidon shime ka bible jong phi ya pule lang bat nga ne ka por I ka ktien ka jong blai ka ktien jong blai ka kerening ye ne ka por ka ta ka dei na ka gospel jong Matthews khat san lanong ka da khat ka ba light away ye ka ba jisu le ki kamba ye ba jisu pen I ki kam ki ba kraw ke jong ye ka ba jisu ule ki kam ki ba kraw kum ba ulong ba kraw bat ki kam jong uru ki long ki ba kraw ki pat ba bon baro ki phla bat ki stang ban pek lingo ki kam ba kraw jong lai to ini pule ka da khat ka ba angkom le kat ba kita ki pat ba kila snyo phla haba kila I
Ya ki bam nang keren baki da keren. Ya ki ba kenriang baki da kia. Ya ki ba deko baki da yai. Ya ko mat la ru baki da yo i. Ki da ya ru ya ublay ki Israel. Pe ki kamba jong blay. Ki bam nang keren ublay upan kia bat ki nang ban keren. Ki ba mat la ru ublay upan kia bat ki da yo i. Ki ba deko ru ki bam nang ya ru ublay upan kia eki bat ki lala ban yai. Ki ba kenriang ru utrai la pen bet yaki bat ki la yo mat yaka jing pen kia jong blay. Klempet hakane ka por bekentar. Naka banta ka jong pi ke badon ka jing pang tersain. Da ka jing jingam snam Jisu. Un pen kia ye fi. Ki ba bun na preng jong pi. Pi mat ka jing pang tersain. Jisu un yo i ka jinget jong pi. Ba un chem snyo bahai ka ka jinget jong pi. Bat da ka jinget ka jong pi. Om don ka bamla hau Jisu. Jisu ula ban pen kia ye fi. Hakane ka por bekenta. Ngan duai na mata jong pi. Bat pediang ye ka jing pen kia ka jong blai. Ngan duai na mata ka jong pi ki kong. Ki bam yo kun. Pi trong pi sliang. Pi kwa dik dik. Ban yo i ki ki kun jong pi. Teng teng pi snyo si. Pi kuslai. Pi snyo jenjar. Haba keren ben ki breu ye fi. Kini jenjar, kini jing snyo si, kini jing kuslai jong pi ki breu kim yo i. Ublay te yo i. Ublay te yo i. Ki doktor kin ong ye pi la lok ki pai. Don kniang ki plakun. Don ki jingwit plakun. Habun rukom ki doktor kin lap kin ong ye pi. Renga ong ye pi. La do blay chem sngo bhai ka jing pan jong pi. Om don ka bam la hau blay jong i. Ka hana ka mno ka lo. Kada the ka do onot hau blay. Kada ai ka men sim show blay. Kada ai lut ka jing em jong i hau blay. Hadu de ka longkum ka brewa bu ai. Utrai chem sngo bhai ka jing pan jong i. Ublay un ai ru. Un ai ya ka ba phatam. Bat un ai ru ka ba kordor ba. Hai hana. Te ko ki ko wat kuslai wat sngo si. Pan no blay daga jing ai. Pulai ketin ka jong blay. Pila ban lap e kata. Na gospel jong Matius ar phawai lanong kada khat ka ba ar phuar. Tin jong blay ka ong kum ne, bo Jisu ong kum ne, bat ik ai ke baro kat ka ba phin pan daga jing duai. Da kata ka donut ka ba phingek, bat da ka ba phingek phin yo pediang. Kata ketin jong blay ka ong. Kinu ka jing don kam jong pi. Ha ka jing em jong pi. Pi pan no blay. Da kata ka jingek, da kata ka phingek phin yo pediang. Klampek ketien jong blay kam de ka ba syukur. Phin pediang. Pentip syo blay. Ke jing don kam jong pi. Bat ke jing pan ke jong pi. Pulai kata na ka Filipi Saul nang nakhot ka ban rew. Wat kuslai haki ai baro. Henry haki ai baro daga jing duai. Daga jing duai. Pentip syo blay kita ke jing pan jong pi. Pentip syo blay kita ke jing don kam jong pi. Pi don kam ke khot. Pentip syo blay pan no blay. Namar ki khon kita ke jing ai jong blay. Ki khon kita ke jing kar khu ki jong blay. Tien jong blay ka ong na gospel jong Matius nyaw lo nang kada khat ka ban yaw pan to on sa ai fi. Tien jong blay kata ka jing kular. Kini tien jong blay kam de ka ba syukur. Haba kala kular bat kan pendap ro. Pan on sa ai fi. Pi wat pi syam pi tiet on pli fi. Ko ki ko wat kuslai pendap ba jing duai. Pan no blay ngang adon tang ka wai bangan tersyani pi haga jing duai. Pediang ka jing duai. Bakan long ka jing ku na mata ka jong pi. Nin duai na ka mata ka jong pi kum jo ki badon ka jing pang BP. Kini ka jing pang BP. Pi sngo jenja. Pi sngo kuslai bai ka ne. Bun sin ka pan sitong ifi. Nga ong ipinang ne pediang ka snam Jisu. Hang ni ka por ngan duai na mata ka jong pi. Ngan duai ru mata jong pi. Badon jing pang sini ka ketiga jong try kan kata ifi. Ka ketiba dan bor jong blai kan pen kia ifi. Yang dua ni menta jong pi ke badan jingpang ketha klik. Kini ke jingpang ketha klik ke pen janjar ke pen kuslai ke pen kordit ya ke jing em ke jong pi. On ne pil amat kini ke jing ketha klik
pis ngau thu yela de kalong ba wan ra pi kata jing lang aman sim ka jing pis aman sim bat ka penlong pi hado pinda pray ru ka jing thakli ka jumpi ngin duai ne ka pon ka banta ka jumpi uji sun pen khia pi uji sun pen khia pi balai nga ang kum ta ngaru chai long kum ta nga chai thakli hare nga duai ho try nga IT ho blai nga pediang ka snam ka jong jisu nga pediang ka pen khia jong blai u blai menta ula pen khia ya nga bun de bun ki por ngam yo sngau shu ikane namar ngej utrai na pen khia ya nga kum taro ngan duai menta jumpi nga ngej bo blai pen khia ya fi ta to shi menta lang bat nga ka ne ka por bangni duai lang ngan duai na menta ka jumpi to ini duai lang ne ka por hallelujah jisu hage ke jat ke ba khoj ke ba kantang gi jong me bat ke ba bat ke ba dan bor ka jome ngapen rit yela de kom o khon ba e jome try jisu nga shong ablai ba e joka ablai nga long kum ni ka ba nga long go try jisu me tip ya nga wan ablai khmat jome ko pa ba e try ne ka banta kini ke ba pang bat ke ba shitam ka try ka me yo e ko blai jonga Ketika jingpang kalapan kordit ya ka jing ka jongke. Ketika jingpang ko try jisu blai jonga kalapan jenjar ka jing jongke. Ketika jingpang ablai jisu be jonga lapan kuslai ka jing jongke. Ketika jingpang ablai lapan siau sei ka jing ka jongke. Ko blai jonga ko pa be jonga. Isnai ko try. Siau sunai la me ke blai jonga. Ngaduai ko pa na menta jongke ni. Badan ablay ka jingpang tersain ki kti jongke kisnyo tersain ki kejon ki jongke kisnyo tersain ki terpeng ki jongke ablay jonga hallelujah jisu be ngaduai ko pa be kadan ka bor ka snam ga jome kadan ka jing palai ka snam ga jome kadan ka jing pengkha ka snam ga jome try jisu be dai ka jing jingam snam ka jang meu jisu blai jinga banana srat nga kren je ka jing pengkia nga kren ka jing pat ka ka por ka bekenta komne blai ken yo pediang komne blai ken pediang ka jing pengkia bat ka jing pat ka jong me hallelujah ka jing pang tersain ko troy Belai jangan kajing pang tersain ki kiti ki jat jangan komne kare kenta kan laina chisan dan hallelujah kan laina chisan dan oh belai jangan kin yok mat jing pen khia jing pelai ke jong try nga duai ko belai be naman ta gini ki kong ke bakus lai ko try ki bas ngau se ablai be ko belai jangan ki bas ngau jenjar haladi try jisu be ki kwa ablai jangan ban yok pediang ke ki khon kan tre khon chen ko jisu be ko belaiเป็นเบจจะขัดแม่จงเกเป็นเบจจะเชียดก็ตรายเป็นเบจจะปลาโคนจงเกเป็นเบจจะกี่ป้ายจะคมจุบเลยจงอ่ะเวงโนก็ตรายก็จริงเป็นทูดอะไรก็จริงเป็นเวทจะขัดแม่จงเกตัดไปก็สนัมก็จะแม่จิสุบเลยจงอ่ะตรายเป็นพาก็ป้ายจะขัดแม่จงเกไอ้ไปกินลองก็กินไทยก็ไปดังข้าบัดนังรอยก็ตรายเป็นพาเลยก็สบายบารอกก็เลยจงอ่ะโอ้จิสุก็คุยกี่โอ้เลยjangan sengaus ailam ke Belai sengaus ailam isnailam jisu ki kopa be try kin yo pediang ablagi kamba gi jong me kin yo pediang go try jisu ki kamba bha gi jong me kin yo pediang ga jing isnai ga jong me ablai jonga hallelujah hallelujah belai nga duai ni ke banta kin ya belai ke badan ga jing pang bp ko try kan ga jing pang bp ko try ke ba khta ga khat me jong ki ko try ke ba khta ga jing em ga jong ki ha ga kan ablay jonga na beneng me yo i ko try ki khamat je me ki tan shine shekin ki bapang ko blay jonga ko pa be e jonga ka jing pan khya ka de ka jong me ko try ki kamba bla ki long ki de ki jong me ko jisu be e jonga ha ga ne ke por ke be kan ta nga sneng no ka de ka jing pang bp nga hukum no ka de ka jing stam bp ha ka ker tang jong jisu blay jonga banana sra kom ne kan sange no chi sendan kan lek no chi sendan hallelujah ya ka baga snam de mekala tap ya ka baga snam de mekala ja daga jingjingam snam me jisu lapan khia e ki ha kan ke kan tab lai jonga nga nge jisu me lapan khia ka blai
nganget ko troy melapan kia ablay jonga ngaduai ko troy na menta ablay be kini badan ka jingpang shini ko troy oh hallelujah kani ka jingpang shini ko troy jisu blay jonga oh blay jonga mede doktor jong ka met jongi melong doktor jong ki men sim jongi mede nong pen kia e ka met melong nong pen kia e ka men sim troy melong ba krau ba dan bor u bala ban pen kia ko Jisu ko pa nga duay matang ni kajing pang shini haga ni kanta haga kerteng ke ba em ke badan bor try jing au Jisu ban Nazareth nga hukom no ka kajing pang shini nga sneng no ka kajing pang shini kom ne sange no Jisu nan hallelujah lek no Jisu dan opa ba i jonga tap de ka snam ke jame ka jing em jongke tap try de ka snam ke jame ben khia ko blai ka kajing pang shini haga ni kanta blai jonga kin yo sniao blai kin yo sniao ko try ka jing pen khia jome kin yo sniao ka jing pen khia jome kin yo ma de ka jing pen khia ka jome kin yo piang ka jing pen khia jome kom ne a blai oh Jisu jonga oh blai jonga hallelujah oh hallelujah ralabashande Rela masuk koraba kayan daraba shandi ngaduai ko try Jisu blay jonga nagabanta kini badan ka jingpang thakli ko try kini badan ka jingpang thakli ko try nga sneng no ko try kini ka jing shitam thakli nga hukom no kini ka jingpang thakli nga sneng no kini ka jing shitam thakli haga kartang jong Jisu blay jonga banana srat sanga no kom ne like no season don hallelujah ko pa pen khia eke ko blai pen khia Jisu be jonga oh hallelujah raba shande rala masoko raba khaya darba shande kom ne ken yo snyao blai ka jing pen khia jame kala tu iki ko pa blai jonga hallelujah rala baba soko raba khaya darba shande try Jisu be jonga oh blai jonga oh try Jisu be ki kamba jome kene ke kenta ke por ba benta blai kin yo snyao ka jing penkhia jome kin yo snyao ko blai ki ting try badan board me ka jingam ka jongki ko pa be oh ka jing pang tersan kila lengno Jisu don blai ki bam yok khon kin yok khon no try Jisu blai jonga ka jing bang be jing pang BP kan lengno blai ka jing pang shini kan lengno Jisu blai jonga hallelujah ka jing pang thakli baro kan lengno agari kenta oh raba shande try Jisu blai jonga ka jing try ke jome kadang ye long ke jing ke jongke ki kamba ke jome kadang ye ja ke jing jongke ki kamba krau ke jome kadang ye long ko pa be jonga hallelujah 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 kom ne blai kila khia kran kom ne blai kila pediang ke jing khia ka janai na me blai jonga oh Jisu be jonga hallelujah oh nganget troy melepen khia eke angai troy melepen khia Jisu namar ka jingpan khia ka de ka jong me mela ai ki ka jingpan khia kublai shibon Jisu kublai shibon troy shim shime ka buram na me ngapan kerteng Jisu amen amen ka jingpan khia ka de ka jong blai bat blai ai hagi ta ki bangai priang singo ba ye ka jingpan khia ka jong blai blai la ai vi ublen ker khuengi barok lang na ka benta ka buram jong